kajing syam menshua kan ni kidon kidu simet ki bala sedang ban ya trihi ban ya snahi kan pung di nomor bah atip hi kajing lut ke bala bon te ki mla ki la ino teng te ki sudan bok bala kajing wan jong ni ka klem ngala ban sna pan bha kum ni ke pung ta nakaliang jonga te nga kwa e ba kiwi snong ru mo kini sim lang ni kan ni ka sinjam kum bangi ka snong kar phai la le ki kam ki ba ki balong kajing mentoi na ta ki pa ba ndi ka mentah ndi ka hadian habur ka long ka ju hi kenang ba ki ba hadian ki niyo ka mentoi nalor kan ki ki bangi la sna te ne ka ju hi ka project ni la sna sia ka syakdam hang tu pa wajat per te kan ni syakdam ka di ka jaka ka bangi dari dan ni ka pung ka bami tu na khlau tika i ka bangi yo ji mentoi tu kalong ba ki brio ki yo ka ban sajan tu ka jaka nanta kadon ka pung umroh hang tu hajan jong tu syakdam kadon ka jing tha ka jing ajing mut ba jaka syakdam de bendan ka sukpit te na kalyang jong iru ngila snalang ini sukpit ba ka jing temu kalong ba ya ka jaklia ka bangi sajan nang ni ka jaka kamut kan yo berfilter kan ni ka sukpit khat sa khat san snem shua kan ni ka jaka ka bangi la pom dieng te ki pat ba ki sutu ba hakapor bala pom dieng mas ndet pom dieng kini ka ka bagi ju sajan berbor ka buka sedang bandret te menta pat hadin bagi ino klau biang te ki pat ba ka sutu ba da ka ino klau ka mut ka ora ek ji pohu biang ka kan ka jaka